Burom golong yublay ubla penyo hangi yakni step bangin yo bania puson yak jing hikai ke kordor kaktin ke jong blay ngadap dak jing smokmen banyo yakni kalan bania puson lang na ke jing tho ke khoj ke jong blay rengkan bat phi ki ba pej bat ki ba sngap yakni ke program One Ban Money. Kabadai ka kawai na ki program bala peniaj daka Christian Multimedia Ministry. Kabalong ru kawai katanat rekam jong jing seng samla khasi jantia Presbyterian Synod Semngi. Ngai khublai namar kata ya baro ki ba pej bat ki ba sngap yakni ka program haka kerteng ke jong tuai bornong penem jongi ujis kres kabenta ka bang kwa bangin ya puson haka ni ka step kalong syapang ki jingten ju ya ka jing em o kristan ya ka bang la pensyong nong rem na ka shithi ka baningkong jong Petros ubawa apostol kalenong ka baningkong kedekat keban rio kabaong ha keba pies ngok men la menta kendiat por la da don kam la pensosi ia piru ha ki bon jaj ki jingten jo ya kani ka shithi kaba apostol Petros ulat ho la tip ya ka kum ka shithi jong ka jingkermen Batlat ho yakni ka shithi sha kita ki so shnong ka jing punwer kani ka kentin so shnong ka jing punwer hangni ka thau yaki kristan ki badon hakeleng ki jaka jongani ka slapur thai laong yaki bakilong ki so shnong jong ka jing punwer dainamar bau apostol Petros ushim bagani ka perthai kabangi em kalong ka perthai kabatang shipor penban haita ipor iba kendiat bangi em hangni asla jo ka perthai ngihaban mat ya shibon ki jingten jo ngihaban mat shibon ki jing bat ki jingele ki bakta ya ka jinget kajongi kum ki khon kristan dena ta kadau bo apostol Petros usakren ya kita ki kentin bar kita ki jingten ju ki bo apostol Petros ukren ki jingten ju ki ba krautam kadai ka jingten ju ka pen bakla ya ka jinget kristan hakapor jong ki apostol ki balang kristan kilong ki balang ki berang long hadu kata-kata ka jinget kristan ka jongki kadang long ka berang shibit shen ki jing hikai ki bakiyo kempat dangam hadu kata-kata ha ka jing mud jing perkhat ka jongki penban hapdeng jong kata ka jing long lung ka jongki hakarukom ngej kristan ki yakan do yaka jingten jo kabapen bakla yaka jingej kristan ka jongki bar kita ki jingten jo yaka ba kini ki kristan hakapor jong ki apostol ki yakan do kadai lengba naka jingmi banaka jingdon jong kita kinong hikai ki bapen bakla ya ka jing em bat ka jing long kristan hakapor jong ki apostol kadai ka jingmi jong ki ken hon kabla teb ya ki kum kistonik kini kidai kita ki brio ki banget bat ki bahikai ba
ha ka jing em ka jong brio hasla jong ka perthai don kam tang ban long ki babha om don kam ye ka jing het om don kam ban le ye ki kam ki ba blei ong yang i bangi dai ban le hanrei tang ka jing em ka babha karabia nata ki don ru ki ipikuri kini kinget ba ka jing suk kamwan na kanu ka benta hanrei kata ka jing suk ber ka jing sobha kawan tang ladangi ki brio ngiyo ye ke jing bam ki jing di ki babha bat nang ta ki donru ki gnostic kini ki hikai ye ke jinget ke jongki bakinu kinu ki jing thao ki bombha kim dei ki jing thao ki jong blei ka jing mi jong kini ki jat jing hikai kelapen long ye ki khon kristan jong kata kapor padon napdeng jong ki ba phai dien no ka jing phai dien ka long namar bahwa kilapen sengap ya kita ki jing hikai jong ki ken hon ki ba pher ki ba pen bakla ya ki jing hikai ka tien ka jong blai ka penlong ye ki bakin nget bat kim pensha skor shu ye ki jing hikai jong ka tien ka jong blai kani ga jiaru ha kini kisngi ki bangi em ki jing hikai ki ba shong pher ki jing hikai ki ba wan yaban penlong yangi ki bom sngau i chu ya ki jing hikai ki bangi yo nado berang red halaki jong ki balang ki jong kimi hagini kisngi ber ki por ki ba manta bat ngi yo i ban ngi lap baki don ki khun jong ga balang haba ki lapen sha skor ya kita ki jing hikai ki ba shong pher kim tre shu ya ban pen sha skor ya ki jing hikai ki ba janai jong ga balang kombala tho hakasithi ka ba ar opsor pol sheu timothy klanong ka ba saw ka khat ka ba lai ka ba saw ka ba ong naba ka por kan jia hagba an om sha skor ya ki jing hikai ba janai henrei haba kila don ki skor badaj kila kenton haradi ya ki jing hikai ka bakat kum ka jingko brai jongki hi bat ki pen phai no yala ki skor ki jongki na ka jing shisha bat ki pen phai shaki puriska namar kata kum ki khon kristan habangi em habukum kita ki por jongki jing tenju ki bayale ya ban pen bakla ya kar kom nget ki jongi ki bayale ban pen bakla ya ki jing hikai ki bajanai jong ka tien ka jong blei lengba jong ka balang dong in long ki bas kem ka jing mot bat ban yang scam ru ha ka jing hikai ki bajanai u Jesus Christ khnang bangin om syarem ha ka jing hikai ki bapen bakla ya ka rukom ber ka jingit kristan ka jong blei na ka benta ka buram ka jong amen in pendem oblay akajing duai try oblay berupa jongi bhabdeng iwan ban ngo pendem khmat ka jong me ne por ba khlimat ka manta bakum ki khon ki jong me ngi em hak bakum kini gisngi hak babon jaj ki jingten ju ki bayale yaban pen song thu bakla ya ka jing hikai ki ba koridor ka tin ka jong me ki jing hikai penlong yangi bangin don jing artatin ya ki jing hikai jong ke balang nadu ki por ki bangi dang ret ni doai na marta ko kon ruat baka bor ke jong me
kan don rengkat bat ngi kan kersyan ru ye gejing em gejongi bakita gejing hikai gi bajanai kaktien gejong me kinda shong hagi donot bat ki mansim gejongi kenang habangio sngow ye gejing hikai ki bapen bakla ye gejing em gejongi ngin la banele persya ye ki bat ngin yang scam gen ko konran ngin bat scam ye gejing hikai ki bajanai ki bawan ka khet gejing snei gejong me ya yalam ye gejing em gejongi ai ga bor jang gejing stand po gejing shempang gejong me kanda shong ha gejing em gejongi bangin la bania sheprang ban le ru ye kamon gejong me sngon marta ko konrad ye gejing khot ker pat shakri map klet ye kang plot me shem gejing em gejong me agar teng bathyang tang jme turan pum Jesus Christ ni doai menta shri bom bom chokodro amen.